Jalan Yamba Shalong, kadai ka parish, kabalai, balakha, nakasnat niam, bentor umkra parish, bat kadai ka parish, kabasau pulai, jong ka jalan Yamba Shalong. Ha ka parish mau pedang, lakentup ya ki arteli ki sub district, bat khatlai teli ki balang shinong. Kata naka sub district mau pedang, kabakentup ya ka shinong mau pedang, tenring, Rangsau, bat umir, bat naka sub district ding paso, lakentup ya kasnong so laper, mau yong ding paso, mau tum, mau khanu, jaroj, lum so priam, bat menriang. Kini kisnong haka parish mau pedang, baro ki haka jing sensyar, usim kahima khairim, bat ka District Government Administration jong ka East Khasi Hills, Meghalaya, New Khandai Line, North Iway Pra. Kilong kisnong ki bai tenat, ki balaker tawiar, da ki dieng ki sij, ki sentiu ki skut, ki wa ki ksyaj, bat ki hali ki pentha. Ki parish ki balaker saudong ya ka parish mau pedang kilong kumne, syami ingi ka parish mau rengkeneng, ka parish umulong bat ka parish yong siwiat jong ka Jowai Diocese. Syasep ngi ka parish mau pat, syapang syate ka parish mau beri, bat parish mau lasnai, bat syapang syate ka parish nongra, bat parish mau rengkeneng. Ka mau pedang kalong ka snong ka bapedeng ban yiki wei pat, namar ka basungut tenat ban tip kalong, banakini ki khatlai teli ki snong, ya ki nyau teli ki snong, lahap hakajing pet jing sensyar jong sodar mau pedang. Bat lai teli ki snong, haka jing pet jing sensyar jong soda ding pasok, bat markawe ke snong pat, lapet bala sensyar, daw sodar tenring, nong hali bat menriang. Kumta ke snong mau pedang kalong ke kemi, bat kum ke headquarter, ya kini ke snong barok. Kamau pedang kalong ke sentar haki kaman sim, namadadu padang sah ka parish maulai ru, kalalong kawe na ka sub district, jong ka parish maulai. Kamau pedang kalakha, ya ka sub district mau kering la antat haki snem khat khandai spa prapau kle, bat ya ka sub district ding paso ha ka arpo santerik nai bapra ar hajar ar dau fada pita skiabon bamkuai hadwar ublei, bat ya ka sub district mau ka siang lakha ha ka arpo santerik menai bakat ar ajar khat pra da Reverend Father Yohanes Warpakma. Dei ka jingyar jingmut ki bahalor ki bapet ya ka Archdiocese Shillong, nadu Archbishop bat ka Council jong i, ufara Provincial jong ki Salesian bat ka Council jong i, ufara Lawrence Nongkse SDB Parish Priest, rengkat ki Fada Assistant bat ka Parish Council jong ka Pentorum Kra Parish, kirangba balang kinongkit kam Sub District Baro Arteli bat kiwe. Archbishop ulakot ya kinongkit kam jong arteli ki sub district, ban pan cumut la ki kloy ne ban pediang lada en pleno ya ka parish mau pedang. Kumta kinong trei balang jong kini ki sub district bat ki balang shnong, kila yahap jingmut ya ka jing terwau archbishop, bat klem da penslam syu, dei ha ka ar punyau tarik ukela lengkot ar hajar ar pusau, archbishop ulapan penapat ba balayo ya ka parish temai ha mau pedang. Kacingait Katolik hakane ka parish batmai kilong kumne. Kasnong mau pedang kalapoi kacingait bedengkong haus nem khat khandai spa khat nyau bat mentang don lai spa shipau yeng bat kumbakat san spa ngut ki para bangait. Katenring kat kalasdang ya kacingait haus nem khat khandai spa khat ar bat mentang ki don kumbashi spa nyau pusan yeng bat praspa andre punyo ngut ki para bangait. Karang sau lasdang ya ka jingait hak snem khat khandai spa an rew pun rew bat menta don kumbasan phoyeng bat ar spa san phonyo ngut ki para bangej kau mir lasdang haus snem khat khandai spa nyu pusan menta ki don khan nyu yeng bat chi spa khalai ngut ki para bangej kasola per lasdang haus snem khat khandai spa prapu ar menta ki don khat san yeng bat khandai pho ngut ki para bangej kamau yong lasdang haus snem khat khandai spa san phulai Kidon menta si spa lai po prayeng bat nyau spa an re po ngut ki para bangej. Kading paso lasdang haus nem khat khandai spa ar po nyau menta kidon si spa yeng bat sau spa prapusan ngut ki para bangej.
Kamau tum lasdang haus nem kat kendai spa kendai pau, bat kidon menta kat nriu ying, bat prapu prangut ki para bangej. Kamau kanu lasdang haus nem kat kendai spa nyupusan, bat menta kidon sau pau praying, bat ar spa kendai pau kendai ngut ki para bangej. Kalum so priam kadon kalasdang haus nem kat kendai spa nyupau, menta kidon tang kendai ying bat kumba sau pau ngut e ki para bangej. Ya kajaroi lasdang haus nem kat kendai spa prapuwe, bat kidon menta arpulai yeng, bat si spa kat arngut ki para bangej. Kanong hali lasdang haus nem kat kendai spa prapulai, menta kidon riu po ar yeng, bat lai spa prapungut ki para bangej. Bat kamenriang lasdang haus nem kat kendai spa kendai pulai, menta kidon kat kendai yeng, bat prapo arngut ki para bangej. Kajing don kilong ying Katolik hakani ke parish batmai kilong kendai spa prapu ar ying bat ki para bangej kilong kumbasan hajar nyopulai ngut. Kiruniam nakani ke parish batmai nakani ke sub district mau pedang banaka balang sno mau pedang ngidon is sister Shidalin AM MSMSC, sister Trinity Ellis AMSC, sister Napira Karshong Carmelite, sister Jacinta AM Carmelite, bat way uberdar Ranu Lengkoi udon mentah Hasin Xavier Opershulong. Nakasop district ding paso ngidon sister Entilia Nongkenri FMA, nakasnong Mauyong, sister Fatima Karumno FMA nakasnong ding paso, sister Rina Mary Nongkenri FMA nakasnong Mokhadu, bat uberdar Gabriel Karumno SDB najaroj umenta udang le filosofi. Kidon bun kisamla kentai bat cenrang ki badon hakan lenti jing penkre banlong kiruniam. Tungin duai na kabenta jongki. Ki fadar ki balatrei shitom banwan bet nengkong yu sembai jong kejinget hakani kathan hakapor badang sa halai mkra parish bat maulai parish kilong fada ben rame kuidoto fada Dennis fada Tronkana fada Dieste fada Balawan fada Atat fada Sanglura fada Herol fada Peter fada Jos Varika Seril bat fada Bandes bat kiwe ki bangim la banjer keteng. Kihat ketikis kibala treshi tomba kane kathan kidai babu Marius nongrum babu kedio nong spung babu Markus warjri bam kuai hadwaru blai ban ngidon arngut menta kibadang trei babu Arkin Roy karmnuot bat babu Krostas imle. Kidon artli ki ying runiam hakane ka parish kata kadai ka Ven Rame Institute of Rural Training and Animation bangikot Virta jongki Father Solution bat ka Bethany Convent hasola per jongki Sister Bethany. Ki skul balang ki don khat artli bat ki yeng mane ki don khat artli tang ka balang lum sok priam ka ba 4 don yeng mane. Ki fadar ki bajuan besamen sim ki wan jiarap aimas sakini ki thanjungi ki long ki fadar na Sakrahat Theological College na Don Bosco Lai Mkra na Matthias Institute bat kiwe bat kumjuru ki fada ki bacuan yarap ya kasop district ding pasok kilong na St. Anthony's College na Don Bosco Lai Mkra Sakrahat Theological College Matthias Institute Don Bosco Aspirantate Nong Lakiat na Don Bosco Sunnyside na Sabio Generate bat kiwe ki yeng roniam na lor kileng dok soblay ki brothers na Sakrahat Theological College maulai ki juan oratory man kisnong ban yarap ya ki para bangej ki sesar ki bacuan yarap yakini ki sub district hakapor Christmas bat kiwe ki por kilong ki sister FMA na auxilium bat belefon ki sister MSMC sister na lai mkra pichlan ki sister VSDB na lai mkra bat umpling bat kiwe de ka jingdon jong ka parish batmai kanang penkiu shibun ya ka jing emensim jong ki para bangej makanang penyar bat kentiu kerdan ya ki school en la ru banang te bat penbha shu ya ki yeng mane ban penmi shibun kiruniam bat ru kiwe ki kam ki bantai ya ka kamen sim bat ka imlang salang kublai shibun kani kalong ka history belengkot jong kani ka parish batmai bat mentakum ni kapor kalade pengisdang no ya ka Eucharis bakuj.
Archbishop ulakan tiu ya kalamai jong ka parish ka batumai. Aga di tapti aga di kapor. Kerteng ukpa barukon barumen sembakon. Kajing aye chung utrai chung iu Jesu Christ. Kajing ye chung uplay. Lemme kajing selok chung men sembakon. Kin don ringkat pat pi baro. Hagani kasengi kamakrau. Nakabenta kani ka parish batamai mau pedang aingu ai kublei ublei bo don lang bat ngi kublei Father Provincia John Sosiama Father Sebastian Turki banlong parish parish batamai biji chungi ki Father baro badan hani ki sister ki brother ki pairunge ya pi baro choir kanaduan ya pi baro iwe pe ibe mawan shimbenta Hakani ka jing le niam ka bakut ngid wai u break and rat un te se ka jingar khu bakar pang hakani ka parish batamai legba ka jing site badon bortam jo ka maria ka rap Pakistan balai na maka kan rap kan site kan dai kan ka parish batamai bakin yo kan hai ka jing ngai ka paskem ka jetli ka jing e ka jing long ka wei ko hen men ko para dun kubur bangilong kinong pop Kenang balong ke belak kre balaniam ye ka jimaya bakoj. Nga pla hau blei badon bor bara barapi kohen men ko para bangalale pop shibun e da ka jing perkhat da ki ktin da ki kam bada ka jing le klet da ka jing le palat chunga da ka jing le palat chunga Da kajing le palat bakrau jonga. Namar kata kerpat kamaria bakut. Kabayai sa katay soti. Yaki angel bakiru kuat. Badia pi kun men ko para. Badwai na kabanta jonga. How try ublay jongi. Ublay badon bor bara unis na yangi. Andalamap na yaki pop jongi. Unyalam yangi baro. Sha kajing im bom jukot. Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Yedwai gerpang moblei kurku ya kaning ka parish patamai. Hapo katiada juga Maria kenoirap Kyrgyzstan. Gerku gerpang rui parish patamai. Para Sebastian Turki. Baru kipai rungai kiwahap akan ke parish patamai. Ko blei ko pa jongi ta ka ba me pa sha ka pertei ya ka tien jong ka jing shisha ba yu man siem jong ka jing pen kun mela pen pau ke bin reu ya ka jing maya ba pala jong mi tua hengi ka bangi pala ya ka jing ngai pa shisha ngin kubur ya ka buram jong ka trinity bom jukut ba ngin damani ya ka jinglong ka wei ka bakra por ka boram siem dau try chung yu Jesus Christ kuan jong mi u ba embassy sharing card bat mi ha ka jinglong ka wei jong men siem ba kuan u blai junom la junom. Kajing pulih na ka kitab Deuteronomy. Umosas ulakran ha gipat ba uang. Tu keli menta ya gijuk kibalala let haswa jongpi. Nadu kasngi ba ublay ulathau ya ubreu halor ka kandau. Bat ha keli na bakut syabakut ka beneng. Lada ke ka bakrau. Kat kani kala jujia ni la juyot ngau yaka hatu la judon kinu ki benriu ki bayot ngau ya kasuru blai kabala kran na pedeng kading kumba pilayot ngau bat ki badang im ni hatu ublai ulaju persang banlet sim ya kawe gejat benriu na kebanta ya ladi na pedeng kawe pat kejat benriu da ki jing tenju da ki dak pela da ki kam pela bat da katma da ka kti baklain bat da ka sangti bakener bat da ki jing sirkai ki bakrau komba utrai ublei jongpi ulale na kebanta jongpi ha Egypt ha khamat jongpi tu tiap namar kata menta kasngi batu pensyong yaka ha gadonut jongpi ba utrai ulong ublei ha beneng sajrong bat haka kendau sapo omdon da uwe pan te kumta pidai ban rakhi yaka an bat ki hukum jong u kibanga hukum yapi menta kasngi khnang ban kan bha ya phi bayaki kun kikti jong phi bat kumta pinla ban penjalan yala kisngi kia ha kata kari kaba utrai jong phi ula aidu junom hapi kaktin jong utrai God.
Kacing puli nakasithi Paulus bakhu chaki Kristan harum. Ko para baro ki basya yalam hauman siam ublay ki long ki khon ublay. Namar phim shem lapdeng ya kaman siam kacing long maraw panhap yang ha kacing tiang. Henry philapdeng ya kaman siam kacing long khon. Habangi perta aba kopa. Day uman siam hi ubalasakhi ya kaman siam chongi bangi long ki khon ublay. Baladangi long ki khon ngilong ru kinong yo pateng. Kinong yo pateng chong ublay bat ki para nong yo pateng bat ukres. Tang ladang isya shitom lang bat u khnang bayangi ru en pendan buram lang bat u. Kaktien chong utrai. Alleluia, alleluia.
bat pi Kajing pule naka gospel bakut kat kum o Matthews Ha kata kapor ki khadwengut ki sanran kilale shakalilaya shaulom ha ubau jisu ula batha bakin let badhaba kilayo I ya u kila mane ya u henry la dodru kibala artatin u jisu ula let hajan bad ula ong haki ya baro ka bor habneng bad hakinde ula ai hanga khilet namar kata mado penlong sanran yak jait ben rubaro da pen baptis yaki ha ke kerte pa baru khun baru mensim bakhud da hikaya ki ban rakhe ya kata baro kabangla hukum yapi madhakmi ngan don ringkat bat pi barabor hadu kabawaino kaperthei ka gospel jong utrai Peraisan meik paro mapilawan kani kasngi ai kublei pi iwei pe iwei kublei nadu pada provincial jungi John Sasyama badi patamai ru ai kublei I piji jungi badalang kasngi para Sebastian ki fadar baro badan hani kublei ki sister babun ki nong mikmat jungi hani ki babun Namla banjir keteng ni babun bha ai kublei pi ngi piang subhai pi wa pi don lang ka ni kasi syakade ka jingpli ka ni parish pathamai balai nam ha kamaria ka no yarap ki kistan kublei lang ru choir parwai sultanat khona duwan ya pi paro iwei pe iwei kilong pa kilong kemi ki khon samla ki kanaret ni sngo kemen de shisha ban pi ka ni kasi wa pi wan da ka banta ban yang sakhi ban pli kani ka parish pathamai po mau pedang balai nam kamaria kanoirap kikistan ka jingdan berbor ka parish ka long kalan ban penyajan yang I kibriu bat ublei penyajan ru yang I wei pe wei ngiti baru ha ka parish kidan bon ki kam ki babha ki kam yalap ki kam pen priang khubor babha ki kam lesbon labha habadon ka parish kumjuru abadon ka parish di kalat ban pen skam ka jingej yik parabangej ban pen bhaya ka jing karmen khamtam ka jingej blei ka jingej iwei iwei pat tena magata ka ni kasgi isngo kben da shisha ai kublei karpang ik fara selesian bakloi ban simti ka ni ka parish ban sumari ka ni ka parish khamtam ban pen he pen san ban pen bha ban pen bian ban pen roy ka jing man sim ya ka jingej Jokistan kam tam ru ban sumar yiki kun samla bani baro ki badan saudong saukun jong kani ka parish pathamai ha kani ka siru kani ka si ka bakrau ka si buram chu ublei handai trai man na ka si ublei di ka si buram chu ublei handai ka balang ka bu karpang mata ka si ban buram yo ublei how ublei don live person ukpa ukun ban umesim bakuai handai tang uwei ublei Kajing maya ka bakrau, ya ka bangin la ban sngotu, ya ka bangam gimla ban peipang, henrei bangiha ban shungej, ngej kam, blay, dan way blay lai persen, pau kun mesim bakut, ngitip ha, lesing syai kai kot niam jangi, way blay pau nong tau ik pertei barok away, nong tau yang ngiru iway pa iway, way jisu. Udai persan baar, ban wan long briu, ban suspa yangi, ban panem yangi, ban wara yangi kajing panem. Wei mesim bakuat, udai ublei persan balai,
ban ai bor yang i ai mersim yang i ban peskem yang i ka chingai ya ka ching em bapha ban job ikibor ya ka ching dum jong kani ka parthai hoi wala da batai lut ya piru pinamla ban pai phang ka dehi ka ching maya ba krautam ka daw ka siburam ba krautam ni ka siburam ba takasi siburam chu ublei way ublei ho blei the life person ukpa kon mesim ba khot man la ka por ngi sedang ya ka trinity ba khot ka chim jangi na do ba sedang ka teng ukpa ngi le ka ukpa ukhot ban mesim ba khot habangi duai ka buram ukpa ngi men ngi nyautang ye ke light person ka buram ukpa khot mesim ba khot mene por ba sedang ka mas ba khot ro long shai ka jing e chu ublei ukpa jing e jong Jesus Christ ka jing slok jong mesim ba khot ken don kat bat pi baro lam lakadau bat lanyo iketeng jong trinity ba khot barbor ngadap ruai ka gloria yang buram ublei ukpa ublei khon ublei mesim ba khot haka jing duai gar credo ru yang ngange ju blei pa blei khon blei mesim ba khot baru ke jing le niam changi baro kadai tang ha ka bor jong ka trinity ba khot halapen baptisma jisuru la paulang u blei pa dong ni ri khon bi ye jonga ka sur chingu bat u mesim ba khot u don lang bala pau ka trinity blei pa khon mesim ba khot halabala pen baptisma yang iru iwei pa iwei lai pai semaingi dah kemohor dah kesan syap ngapen baptis pi ke pa khod musim khod kadai ke syap ba ka jinglong priu jinglong kristan jangiru kadai manlong dah ke bor jang musim khod hoi wala dangi batai pi bon ki ke ro pinom la ban champang pinom la ban susu henry ka jing khod ka jing wer yang i ka long ban ngai ba ho play don lai person u pa khod musim khod ndai tang wei belai nginom la ban batai pi ndai bangin sungai kata de kejingai la ai hangi wei pai wei bon bat la persyang bat sutu ya kan ni ka trinity bakhot wei na kin ustad balang wa ko sten bakhot ha ko wei ka por kat bau dang ya harut tutorial ukwa ban pusan wei belai lai persan wei belai kwa ban penrung haka japing chu yi pen man yi we khnaret badang ya saudong kata ka duriau utau khna usim ka de ka berti utong na ka duriau uni u ka akosten kuli u pile ayu khna o nga kwa ban pen sudai ya ka duriau haka ni ka berti jonga utau akosten pinom la long kanom la kadi ka parti jong pi ka barit ka toriau ka bahe pi sapthai kadi ka parti jong pi nang tau tu khanarit wang kamno khambit ma pi agustin pi ka jeping jong pi barit pi mut ban pengam jeliu ka trinity ha ka jeping jong pi markum tau khana ujano dei kan jangel kadi penisai ba waladangi pusan katno kanaru ki start balang ki start theology jongi ki persyang ban pusan ya katrinity bakhoi kunom la henrengi sungai bau blai don lai person ukpa ukhon ban musim bakhoi henrei pati ki trekam katrinity bakhoi ka trekam hangi wei pai wei kei ka kam ki trei tung chim katukan ni ki benta katrinity batrekam hakum kani ka si buram ja ublai katrinity bakhoi ngishim ba ublai ulong ubai isnei God is a merciful God. Ublay ulang ba isnei, badap de gaji isnei yang ibaro, nadu ublay pa, nadu ublay kon, nadu ublay musim khot. Udap de gaji isnei yang i. Nang tau Jisu yayong long ki ba isnei kum ba pa beneng ulang ba isnei. De ublay ulang barbor ba isnei. Nagaliang jo ublay baro lai persan ki badap de gaji isnei. Ka wer ka khot yang iru ha ka jinglong kristan jongi ni de ban sim ya ka jinglong jo ublei ka jing ban isnei we pat nanu na ying de ban isnei markeliang ki pa isnei ki khon isnei mei pa ha ka ji isnei jongi ni kloi barbor ban ma bar ban ie ban peteng ban le ka mon jo ublei
kata ka bang yo cikai naga trinity bakuat ya yang kan ji snei nam boleh ulang bai snei boleh pa boleh kon boleh mesin bakuat bedap de kan ji snei kabar na kan ka trinity bakuat yo cikai balai ki long kawai long kawai ndai ki long teli kawai boleh pa boleh kon boleh kon boleh mesin bakuat boleh pa kalau ka jong ka jinglong de kilong ka wei pan namar ka jinglong play bapura barolai person dia kani ka bentang ini ban yo ji kai bahu play dan jiatli dan ka jiatli lai person wei u play ka jingtli jongki ka wara berbor ka saindur ya ka jingem jongi bangirung ini banyaj ha ka jinglong kristan jongi ban em ha ka jiatli Hayi ngasem, haka parish, hasinong atau, ini banyak yang kelenti juga jengah teli. Mau play, udan ulang berbuat bayar teli, bayar kawai. Temengiru, ini bandan kemasim ya teli, haka jengem jengi, kabamala kasengi. Ini banbut, ya kan uksa juga ni tiba kuat, ban kedau lenti yangi, bagi dia bandan kemasim ya teli, haka jeng, haki yengi sem jengi, haki sinong kitau jengi, haka parish jengi, haka balang jengi. Ni don kam ke bor ke jinya teli. Ni yo cikai ni katini ni tiba kuat. Hoi, kam tam ka juk mentang ni don kam ikan ni ke bor ke jinya teli jongi. Duin ken kum ke jai ben riu jongi. Don kam ke jinya teli. Ke jinya long ke wei. Kenang bagin kiu seprang ban long ke bat tibriu tiblei. Kum curu aka jinya jongi don kam ke jinya teli. Kenang kan ke jinya teli ke perlong ke wei yangi. Bagin ya seprang ban le ikamon ke jong ublay bat ke balai bi yo ji kai na ka trinity ko khoi ke long ka jing e ublay pau e yo khon u e yo ublay pa ublay khon u e yo masib khoi e i wei pan namar ka ni ka jing e ke long ke wei ke ni ka trinity ba khoi kum churu ka jing jong e kristan ni ban yo ji kai na ka trinity ba khoi mang em ha ka jing e le singi duna kani ka jia i hayi ngasem hasinong atau haka parish haka jiem jongi community jongi don kam ka jia i ide ban yo ji ka ni trinity ba khuat ban em ka jia i na mau blay long ka jia i nyong wei blay bon ki definition jo blay ne bagwei ka basuk tanatam nam ta jongi re blay long ka jia i ladang im haka jing ni im haka jing ni mat ka bor che ublay ai ba ka ni ka si ka ba ni pendan boram ye ka trinity ba khuat ka de meni ka yang iru ka long ye pi ban long ke bai snai ban long ke bai tli ban long ke bai e ublay e wei pan ai ba ka jing don yo ka ni ka parish pathamai hai ne pa mo padang ru kinwara ka ni ka saindur John ka jing isnai Jong ka jing eteli, jong ka jing wei pan. Itwai bau blay kerku, ya kan dia parish pathamai, ya kinong kit kam, kinong palo kami, ki kon samna, ya kanaret, ya kilingdo apatrehang ni, ya kiruniam kumju. Ai ba kan dia parish kan long ka nuksa babha kam tami. Hapo ka jing sai jo ka maristi. Balong ka kimi jong blay, ka kimi jong unong panem, unong silspa, ka noirap jong kistan. Kanya sai kanya da berbor ye ka jingdon kam jong kani ka parish bathamai ku blai kit bokir yang ye pi baro ki pa chong blai bahap kani ka parish bathamai u blai kur khu ye pi unai pi ka bor banang ki wirat ha ka jinge jingkan men ka jinge ha ka jing ko jikia ha ka jing pha ka jing miat ha ka jing tibriu tu blai ai ba ka mi penen kanya sai na ka banta chong pi i wei pa i wei any ro ayu Jesus Christ dua sipang jarjar menta sabut kancing tung yakan parish pathamai erection of the parish but tung parish pathamai but kuwi kam dua bu bleng kanrat unshan bor yakan kancing tung yakan parish pathamai hata mau pedang
Minta kumni khot ya pika cinera changi Reverend Father Richard Majau ban puli kini ka election juga parish mau pedang baka jingtung ya parish pres pertamai. The decree of the canonical erection of the parish Mary Help of Christians, Maupadang, East Khazils District, Meghalaya, India. Victor Lingdo, by the grace of God and favor of the Apostolic See, Archbishop of Shillong, greetings and blessings to all those who may require to see this decree. With a view to attend adequately to the spiritual needs of the large number of the faithful in the territory of the parish of Pintor Umkhra, and in consultation with the Presbytery Council and the pastor of the said church, I, by virtue of this decree, divide the territory of the above-mentioned parish and erect and declare erected a new parish dedicated to Mary Help of Christians, to be known henceforth under the title Mary Help of Christians Parish at Maupadang, East Khas District, Meghalaya, India, 793012, with effect from the 26th day of May 2024. The boundaries of this new parish, comprising the eastern portion of the hitherto Pintor Umkhra parish, shall be as follows. On the east, Umolong parish. On the west, Maupat parish, Umpling parish, and Nongra parish. On the north, Maubri parish. On the south, Mauringkaneng parish. A map of the new parish is attached herewith. The parish shall enjoy the same powers, privileges, and rights in matters of spiritual and temporal as other parishes in our archdiocese, in accordance with the prescriptions of the canon law. Given at Archbishop's House, Shillong, under my seal and signature on the 13th of May 2024. Signed by Victor Lingdo, the Archbishop of Shillong, by order of the Archbishop, signed by Father Bernard Lalu, the Chancellor of the Archdiocese. Kishnong Kibanhab Haganiga Parish Kabathamai. Maupadang ka Subdistrict Maupadang, Kishnong, ka Maupadang, ka Tinring, ka Ringsau, bat ka Umir. Naga Subdistrict Dengpaso, Mauyong, So'laper, Mautumtum, Maukanu, Jaroy, Nonghali, bat Menriang. Kini kilong ki atli ki Subdistrict ki Baha Haganiga Parish Kabathamai. Minta pilih sengal, ia kata correction jaga parish. Minta pulih kesiti tung parish pres pertamai. Kajingtung Parish Priest, Victor Lingdo, Archbishop Kajalanan Ba Shillong. Da Kajinga E Ublay be Kajing Ibet, Kaket Apostolic. Kajing Kublay ba Jingurku, Yau Nongi Telang ba E Jungi, How Jesus Christ. Reverend Father Sebastian Turkey, STB. Da Kanigishti Ngatungi Pi, Kumunong Sharai, Yaga Parish, Jonka Maria Kanoirap Ki Kristan Maupadang, Shillong, East Khas Hills, District Meghalaya, but nga ITP, Yakajing Sharai Mapura, Jonki Mensium Baro, Ki Bahakaniga Parish. Renkat bat Baro ki Bor ki Iktiar, Ki Kamram, Ki Jimentoy, Katkum ka Ainbalang, but Gidustur, Ki Bujudan, Hapo, Kajalanamba, Shillong. Nalor kata, ngan pin kam tiapi, Yakaniga Kam. Mentagasngi, Kanika Arpun Rutri Ume Arajar Arpsao. Pin Pintrikam Yakabor, Parish Priest Jongpi, anduk Arpun Rutri Ujamang Arajar Arpsao, Haduk pada penbait Dakumaipan. Laai Hashulong, Ringkat berkumuhor Bakajing Soy Jonga, Haka Arpu Artri Ujamang Arajar Arpsao. Lasoy, the Victor Lingdo, Archbishop Jong Shillong, but Chancellor Jong Ka Archdiocese. Hadirin balayo, ia kacing tung yang parish pres pertamai, mentanga khot ya Father Sebastian Turkey ban klei kejuban lang. Ulsa pelahangi mdan syuk kredo sibet la le tang Father Paris bin Marway hakani ko por wan khmat u klei kejuban lang chungu.
nga u Reverend Father Sebastian Turki SDB nga nget scam bad nga phla ya ki ke baro balaken thup ha ka jing phla ka jinget kumne nga nget hawe u blay upa badan bor baro unong thau ka bneng bad ka khendeu bad jong ki ke baro ki ba ngila ban yo I bad ki ba ngimla ban yo I bad hawe utrai Jesus Christ ukhon ba marwe jong u blay bad balakha naupa nadu kabam jukut uba ublay na ublay uba ka jingshai na ka jingshai ublay bashisha na ublay bashisha yau balakha uba om shamla thau uba kaju ka jinglong tanrai kumukpa dau bala thau ya ki ke baro uba nakbenta jongi kibriyo bad nakbenta ka jingpen im yangi ula hiar na beneng bad ula long do da uminsim bakhuid nak maria the soti bad ula long briu la saanar phna ru yau nak benta jongi ula sha le ben hapo Pontius Pilatus ula yap bad la tep yau bad ula mi pat ha kabalai singi kat kum kijing tho bad ula kiu shabneng usong hakamonuk pa bad unwan pat da kajing don buram ban bishar ya kibaim bad ya kibaya kahima jongu kan om don jingkut bad hau mit sim bakhud utrai bad uba ai jing im uba mi naukpa bad na ukhun yauba lamane bad buram ringkat badukpa badukhun ubala kren da kinung ya thulupa bad ha kabalang kabalong kawei kabakhut Katolik bad apostolic nga phla ya kawei ka baptisma nak benta ka jingmap ya kipop bad nga khmilenti ya ka jingmi pat ki bayap bad ya ka jing im ha ga prathe kaban dangwan amen nga bad skem triang ya ka tabaro kabala kentup ha ka tinu blei ya kabala tho ne ya kaba la ai pateng nga priang ya baro kijing shisha shaphang kijinget bad ka kor long brio man brio ya kiba la pen shisha bad hikai da kabalang la hakarukom kabasing ping nelangba kijing hikai kaba julong bad kabadei hok kamtam kito kibaya day bat ke jigmaya jong kabalang bakhud u Chris ne shaphang ki sakrament jong ka shaphang ka jingknya jong ka Eucharist bakhud bat shaphang ka jinglong khle jong bishop ka Rome Hadin ba Father Sebastian wa khle juban lang mentaban pres kami ni juban lang u haban sain ni juban lang nang tan khot ro Isaki, way for a barnes, but don't look shani, so long as stand shani shipor, but in one sign gini Saki. But way the cut case with Trehani, when one shake come out, ban sign yakanika Saki and yakanika juban lang fadar. Hadin ba Father Sebastian, ladap clay ke cuban lang, mentapat kom o basalong paris-paris benang kong hani, uday syakri jog duwan, udang do jog duwan jog uplay, usa do ikinig south likitong jog duwan.
Kabar ke kamram cungu kalong ba unong sengap pla peniasuk ikibria berublay. Usasyong kan dia ka senduk kan dia ka jakapla banlong berbor atiar ban peniasuk ikipaj ba berublay. Balai pade fadarang ba usalong unong yalap yakaktin je ublay usalong blay cakap ambo ban kta ek Bible banlong merbo unong yalap yakaktin je ublay. Nang ta pade uday nong pej nong sumari kayumani bat nong sumari ki pa je ublay dan magata kani kapor Ngau Most Reverend Victor Lingdo, Archbishop Joka Shillong, da kini ki Shabi, Joka Yumani bat ka Tabernacle, ngai TFP, Reverend Father Sebastian Turki, mentaga singar Pawan Riu Tarek, Ujaman, Arajar Pusawi ka Jinglong Terai, Halo, Joka Nika Paris, Joka Maria Kanoy Rap Kikistan, Mau Padang, Eskasi Hilsisek, Rengkat Baro ki Hok bat ki Jimentoy bala pensno aka, Ukpa, baru kun, baru mensim bakut. Amen. Pilayo paris pres batamai jong pi. Ngtangin ngasakot uang ti chakman, ngkot ngkong yau Father Provincial, balai kublay yu VG jongi, yau Father Vanes balong witrelang, nang tapadero yau Father Laurent balong paris pres jong bariam jong ka pentor. Nang tapada anwat ki nong trebalang, long kpa anwat ki long kemi, anwat samla, anwat ki reuniam sister ki brodar, anwat ki kanaret kin wan ai kublay kit bok yang in wan hane kamat.
Mentang ini yang berolang, ngin petang biang da kajing duai jing kerpat, utrai jisu loong syai yang i, pan pinsiyop priang, pan da kajing ya kajing don kam jong pi baro, jokan di kapor ngi pan da ublei, ha kajing don kam jokan di kaparis petamai, jong kan di mau padang, bag kajing don kam jong ki parabangit, jing don kam makan jaman siem, kajing don kam baro, utrai unjubab, ia kajing don kam jong kani ke Paris berkawai ladangi tuai bengi pan hok na u da kajing ngai. Kajubab jong fi sengap isnei ngi ko trai. Sengap isnei ngi ko trai. Ablay bakrau bor bat bay isnei. Dokmi id yukpa bukho jungi. Upo Francis. Ubam lejet ban long undong mi bijli jong Petrus bukho. Kerku ya u da kajing ko jingkhia met ban men sim. Bat ai bor ya u bon la ban syakri. Bat yalam ya ka kenhun lang berat bayar. Da kajing start bat kajing syampang jong umen sim jong me. Sengap isnei ngi ko trai. Sengap isnei ngi ko trai. Ablay kenrat ngiwan ra akhamat jong me. Ya unong syarai rong ba jong gejela niam ba jongi. Archbishop Victor Lingdo. Tukurku ko trai ya i. Da kamet kapat kabasyat baklain. Turi tu sumar ya i. Bato te ahlor jong i. Ya umen sim jong kajing ayai. Bain la banyalam ya gejela niam jong i. Sya ka burom jong ka hima jong me. Sengap isnei ngi ko trai. Sengap isnei ngi ko trai. Ablay trai kenrat tukurku kerdo. Ya ifada provincial, ifada John Sosiama, ringkat bat kinong itre lang jong i. Badagaba pertu bod yo Don Bosco bakhoy. Kinang la ban pen priang ya gospel, kajing i ha kane ka Shillong province. To ai bagi jing tre jong ki, kinlong ki basay so, bat ki pai trunget, kamtam ki samla samhoy, kinyo ya kajing kedaw lenti, kaban yalam ya ki sya kajing penem. Sengap isnei ngi ko trai. Sengap isnei ngi ko trai. Ablay trai kenrat ngai ngu yeme, na kabenta kane ka parish batmai jongi. Kirku ya ifada Sebastian Turki, uparish priest jongi. Ifada Barnes Mauri, ifada Sendrom, bat ai kajing ko jingkhia, bagajing syampang banjalam ikipai trunget hakalenti kahok bat kajing sisha. Kirku kerdo ya kifadar kiruniam kibadan lang menta kesengi bat ngi. Bat kifadar kebawan yarap nakapor cakapor hakaparis jongi. Kirkui ki katikis kirang ba abalang jong kisnong baro. Bat ya ki nong yalam bat ki nong kitkam jong ki sub district jongi. Bangin la ban distray lang da gajing yatli bat kajing IT lot yalade na gabenta ku brom jong me. Sengap isnei ngi ko trai. Sengap isnei ngi ko trai. Ablay kenran hikerpat yeme. Tukurku kerdoru ya ka parish kimi jongi ka pentor ungkra parish. Kerkui ipada Lawrence ipada Pestus barkinong trei balang baro jong ka parish. Ayaki ka jingkoi jingkia bakarku kerdo ya ka jing trei jingkta jongki. Bakin long ki basay so bat ka parish kanang kiw iran hakiliang baro. Sengap isnei ngi ku trai. Sengap isnei ngi ku trai. Ablay nong bu nong tau. Ngiwan ra khmat jong mi. Eki para bange jong kaparish mau pedang jongi. Kerkui shnong jongi. Kamau pedang. Tenring. Rangsau. Ummir. Mau syara. Mau tum-tum. So la per, mau yong, ding paso, mau khanu, lum so priam, jaroy, nong hali bat menriang. Ai bagi para banget hakini kisnong, kinang roy bat sirham hagajingeng, bakinya trei ban penyar ki hima jong mi, hakini kitan. Sengap isnei ngi ku trai. Sengap isnei ngi ku trai. Ablay nong bu nong tau. Milamang labu ya kamaria. Banlong ka kimi jong kipai kristan baro. Tu ai bagani ka parish.
balapan kentang haka kerteng jongka, kanang roy haka jingnyet, doai baka Maria kanoy rabi Kristan, kan kerku kerdo, kan yasaj, kan kedaulanti ki para pangen, bankin syashkor, bankin daga ketien bakhu jongmi, kumba maka kalale haka jingiem jongka, sengap isne yengi ko try, Ye dwai jarak ni ko pori ladi, ye jing tumu bari jongi, mo blay teker hai, ye ke jing don kam jongi shimet. Ko blay try kan rat, kat bangi ai kanam ka burom yami, do kar khu kar do, padiang honi ke jing dwai jakar pat. Bagi lapan hok nami dekat cingek, dekat cingkermen, dekat jishania, lot hami, dau kres utrai jongi. Isyam.
Lai spa proper way. Lai spa proper way. Parabangit piit. Baka jing kanya jong iya kani kasengi kalong priang hun hakmat ublay pa badon bor baro. Da kabanam yakateng jong mi ko try ko blay jong i ngi karpa tepen ko yakini kejingai da kibangi syakri yami Balang ba jongki, to penlong yang ihi, kajing terwa baljanai berbom cukut hame, dau kres utrai jongi. Utrai undan rengkat bat pi. Tuh kentil yala ke donun. Dongin yai ngu yêu trai u blay jongi. Da shisha kalong masyam hok bat kabaday. Kaday ti jongi kajing panem yangi. Haman la kapot berkajaka banay ngu yami. Ko kanrat ko kpa bakuat ko blay badan bor bat bom jukun. Me barangkat baru kuan balakha marway jong me lem baru men sim bakuat men long uwe utrai uwe utrai om ya ka jing long tang uwe person henre ka jing long lai way jong ka la way ka jing long ten rai namar ya ka ba mana pen pawangi syapang kaburam jong me ngingay kumjo syapang kuan jong me bat syapang men sim bakuat Bakum ta bara palai ka jinglong basisha bat bom cukut
ngimane ka jinglong bakarpang jong uwei pa uwei person ya ka jinglong ka uwei jongki ha ka jinglong tenrai bar ka jinglong rengkat jongki ha ka jing krau burom ya ka ba kya ngel ba kya kangel ki yero ki kerubim lembat ki serapim ki bom ju sange ban kang jam malakasngi bagi penbenada kuwei ke serda kabangi yai ruai. Shisha melong bakuat kutrai baka day hok baburo ki bamalatao kinero yami namalang bau kuan jong me utrai jong yu Jesu Christ daga bor ka jing etrelam jong munsim bakuat me ai jing em ban me pen kuat pen kentang ya ki baro ba mem ju sange ban lum halade lau pa khnang badudu bami chudu basap kasngi on terwai nya ka kriam bakuat syaka kerteng jong me Namar kata ku try ngikar padrit yami badau chu men sim men sngobha ban pen khuat yakini kencing ai ki bangi wanra ban pen kentang yaki bakin kelalong kamet bat kasnam jong kuan jong me utrai jong yu Jesu Christ ubalau kum yangi ban pen mentai yakini kencing maya nama mauhi hakamiet blai ti noi u ula siem yau khpu nagabai ngu yami ula tuai kerku, ula ketia, ula ai la kesen ran uang. Tua shem bat tepam na kani pi baro. Namar kani kalong kamet jonga, ya kaban IT na kabenta jong pi. Ha ka chu karukom andalala yapam ula siem ya kuri daga bai ngu yami ula dwai kerku la ai la kisendran uang to siem batu di nakani pi baro namar kani kalong kuri jonga snam jonga jonga jutang batamai bat bom jukut ya ka ban penmi na ka banta jong pi banda ka banta ki babon na ka banta ka chima bi ki pop to le kani ban kan mau yanga Ka ching maya chong ka ching e kata ku try
kat bangi penmentai ka jing syashitam bapalayim jong kuan jong mi ya ka jing mi pat badan buram jong u bade ka jing kiu jong u shapening badru kat bangi ap kemilenti ya ka jing wan biang jong u ngitarwa song u hami ya ka ni ka jing kinya ka bakhot bat ka baem ngikar pat ya mi to pe ya ka jing tarwa kenya jong ka balang jong mi badok kubur ya jing kinya bade ka jing yap jong u melaman ban penyasuk yang ibat mehi tu ai ba mengi kaban psa de kamet kasna mukun jong mi bade kaban pendap da musim bakut jong u ngin klalong ka wei kamen sim hau Christ to un pen jana yangi balong ka jing terwa bam jukut hame khanang ba ngin yo ya kanang pateng lembat ki bala jit jong me kerpang ringkat bat kamaria thisuti bakut ka kami jong ublei ringkat badu Joseph bakut kurim jong ka lembat ki apostol bakut bat ki martir bakrau burom ringkat bat ki khut ba aro ha ki ba ngishanya banyo jingyarap na ka jingya side lemba klem ko jong ki hakmat jong me ngi kerpat ko try to ai ba une u jingknia jingpenia sukjongi un pen roya ka sukasain bat ka jingpenimia ka perthe baro ka we to sngya ba ban pen schem ha ka jingit bat ka jingit ya ka balang pilgrim hangne hasla perthe ringkat badu sakri jongme u Francis ukpa bokhu jongi badu Victor u bishop jongi ka ken hun ki bishop kiling do baro badu pait baro yeuba mela pen long u jongme to sngya bi ki jing duai jong kane ki ing ka sem ka pamela khot bania lumlang hakma jongme kokpa ba yichbun ha ka jing isne jongme to lumlang halade ke khun jongme baro ki bala sapriang hasat lak ka perthe ia ki hemen ki para jungi shinrang baganthe ki bala khla no bai tu baro ki bala pinsngu bhai me shwa bakin khla nagani ke jingem tu pediang ki de ke jingi chak hima jongme hangtangi kermen bandan begini hunlang de keburom jume dau Chris utrai jungi dau rathe se hakberthe ye baro ki jingbham dau lembaru badhau kan long hameu blake pa badon bor ha ka jilong ka wei jo men sim bakun baro ka borom mega chiro junom la junom kumbalau kum yang idong nong penim kumlai kai ngidak tin blai nginot banong kok pa jongi ubabneng kan long ka bakut ka kerteng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me ha ka kendau kumbabneng to ayang imenta ka cingpam jongi ka bahala kasni bato map yang yaki rengkang jongi kumbangi rungi ma yaki bales new yangi badwat yalam yangi syaka jing pensyoy Henry to pelayangi nakabas new to pelayangi kerpat kutrai ne kajing snew baro ha kajing sebun jome to ai jing suk jing sain kesngi jongi kenang ba kajirap kajing snei jong me ngilai berbon ne kapop nyo jeda ne kajing jen jar baro kat badang ap kemilenti ya kajing kan men bekut kajing wan pat unang penem jongi o Jesu Christ
trai Jesu Christ, me belong ki apostle jong mi, ka jing suk ai api, ka jing suk jong ang ai api, wat pa ya ki pop jong i, Henry ka jing e jong ka balang jong mi, ma ka jing spoon jong mi, to ai ka nya ka jing suk jing tali ka wai ka kum ka mon jong mi, ma me bim basen shar, junam la junam. Ka jing suk utrai kan dan berboreng kat bat pi. Dong ini apa pau ya ka jing ye mar keliang. Hakami ukon lang berat umblay. Hakami bakin no ikipop jong kaperte. Suk mangi baroi ki balawala khot. Syakan jing kawai jong kon lang berat.
Tungin yadwai, to kacing priang yakane ka sakramen, ko try ko play chungi, kan mentoy yangi met bat men sim, kat bangi palay ka trinity bakut bom jukut, bare ka jinglong ka way jongka, yaka bom laban pen pra, daw kres utray jongi. Swaban kerku kadua yepi, kadon ketingjing penbena bapadon kam, nakani dakani ngapin benaru menurut mentaka sengi, lapli yakani ka parish mau pedang kumbala dep meni, bat
Kasab distrik mau kudup kan hap no apo ka jingpet jong ka parish mau beri. Khot yu pada parish jong ka mau beri one change command. Bon ne ik badon kam ban pet ik di kishnong. Kasab distrik mau kasiang kan hap no apo ka jingpet parish mau pan khot pada joy ban pet yakani kishnong bahap ik badon kam. Kabar kajing kublai John ki Bishop na po Germany kam dame na po aspire ngalai po aspire yang singi kawan na menmit bad na po bombard na makajinge chungi kawan na po bombard umesherin bading kong chungi dai o father auto formular bawan na bombard kisung i yangi kyong kai kublai kata kaparish batamai hoi kyonomi tu ayapi handre kisung kemen sung sarong bangila kiyo hakajinge Bat bon ki perbangai na Germany ki ai kublai yepi ngashim kini galar keteng jokiru ban kublai yepi kabar kini kapor pade chua ban kerku khadu fara banes do ban kuat choi kini da sa pelai kawi ka kot badon kam ha Utrai duan rengkat bat pi Ublay badon bor bero ukpa baru kun baru men sim bakun on ker ku ya pi Dole so kamas kalawai Ngis ngewo ya uplay Kot for bernas ani kapor ban pelai kita kawi ka kot parbanget la ban syong Temenda gumni Imos Reverend Archbishop Victor Lindo Didi Jong gejelane Mbak Shillong har ringkat badi Father John Susiama I provincial jong ke Shillong ringkat badi parish priest But themai jong kani ka parish Mary Hill Christian mau prang kin pelaj ya ka history balingkot jong ka parish mau prang ti ngakot ya ki baro laingun ban siema ki juga por ban pelaj ya kani ka history balingkot Kublisibon Archbishop para provincial badi parish priest jongi ti na kebenda jongi UAPB pin sayo ken sedon ke bansa ai kani ke history balingkot jong kani ka parish hakador ka balai pho tingka ti menda kumni kan don ka felicitation na kebenda jong Archbishop mat kumju ikifarar ti menda khot ya iba Dominic Lanong banwan chakmat ban pin kuburom Ingkong ya Archbishop jongi Tinggal kuat ia pada Brigadier General pada Richard Manbah Majau semua wan cekmat
Kot ya Father Provincial Jong Kasiolong, Father John Sosiama. Father Provincial, Father Paul Alpinro. Ya I Parish Priest Jong Kapentor Umkra, Father Lauren Nongse. Kot ya I Father Sebastian Turkey balong I Parish Priest Baningkong Jong Ka Parish Mau Penang. Kot ya I Father Barnes Mauri, ibadah Director Jengga Bendrami Institute, but ibalong ru inung syarai na dusnem arajari eya kini ki atli ki sub district. Di Kublisibun ba Dominic, di menta kumni hi ngakot ya I Archbishop Jongi, Provincial ba I Father Parish Priest, ban komban pensa jingken mau bat na kabenda kani Parish kandon ke jingtung ya lai te likit penrai jong kiding. Tinga khot iki baro langut soba I babu arkin roy nang ta kong Syria ban ya lam ya Archbishop Provincial ba I Father Parish Priest Father Sebastian Turkey. Ti hadin kini kan sedon ke jing Shondur lang, bat hadin kini ke jing Shondur lang in sayo ya ka jingkren balingkot na I Father Sebastian Turkey balong I Parish Priest Baningkong jong ka Parish Mau Penang. Ti mendagum ni weri ki Father ban ya Shondur ringkat lang bat I Archbishop ti ki para bangit baro ngobha ban yang lang bat ban kliap ya ki Shatri ga jongpi sipon aga benda kini ki jing Shondur.
Para bagi barok sumbaya syak sangat dikikin melingkon jong pada Sebastian Turkey balong i parish priest baningkong jong kameri hello Christian parish mau pedang tengah kuat i pada Tani koning shop nga aingo arti arja dia ublay try kenrat bula ayangi ya kane kasingi kabai phui ping kabas ngoten na shisha kadai ka jingkar kho kar dok ka jongo nakabenta jongi bad nakabenta kane ka parish ka bathamai ka jongi mau pedang Mary Help of Christians parish nga pen pau ka jing sngongo yai Archbishop jongi Victor Lindo shisha bala polite por ha kane kasingi banwan ban pli ya kane ka parish ka bathamai ka jongi bat hakaju kapor ma ula thong yanga kum unong sarai ubaning kong jong kane ka parish e bishop idon ka jingit ka bakraw na du kapor mangadang sa hapo nong stoin nga kenmau barabori wan ban jingo yanga ban ai jingkersan yanga bat kumjuru barabor ijuai bensim yanga ngamlaban penpau shisha mo nadu kata kapor ba mo ladon ka parish nok stoy ngadon ha kita kitain West Khasi Hills kito kitain ngalatre kumba khat khandai snem nga khlempatre kine ki jaka ngalalong kum kita kinong west mo wild west bat kum ta terter ngalanang ban kren maram ru bunsin mga kren maram aba te singa benodro ban ino kita kito kitain West Khasi Hills handrei ngapen pau ka jing sungo ya blay try kenrat bat kum jorui bisa ba jongi bisa Victor ila mo pidiang yanga badila mo install yanga ko mo parish priest baning kong te ngakularia iru ban ngantrei do im do yap mo ban penroi ya kine kitain kamtam ya ka jinget jong ki mo para Kristan ki jongi kublesi bun bisa bait nagabenta jing lebha ka jing bun ka jong phi kamta me ha kani ka singi kalong ka basngau tanat bang asngau kemen kumjuru yai viji Father Richard Majau tang menir rung ala letia kendo bad ilong basngau tanat lai bensim bad ilong ba kuloi ban yarap lemru ha tuipat ki kam ki jam ka bayade bad ka parish kublesi bun Father Richard Majau nagabenta ka jing bun jong phi kumjuru ai Father John Josiama mo idei provincial thamai jongi mo bon sinala phone bad ilaung yanga yong yanga banwan kham kloi no ban simti ya kanika parish reng along apsuang klampadai kuble ya kibriyo shatai ngalet phai khinyat mo banai kuble kham tang ka singi thoding banding kongro ngakwa bandon ha Sona Pahar parish Christ King Sona Pahar bad kilaburu ka farewell mo arlai tili te kajing thumo jonga kalalong banya kendo yakipet basua banwan ngala treya kata parish kumba heniu snem bat nadaga siru kidon katukan ningun kilawan ban kersan lem yanga hakani kasing apen pa kajing sungu yaki baro te kubleshi bun Father provincial kumjuru Father Paul Alfinro kumba shibana arbnai shua ila debya thuyanga ngala tip ya kajingwan jonga hakani ka parish ilawang bang ihapha ban approve yakane ka parish ka bathema rector meja tuang phai ka kerteng jongpi te nadu kata kapar ngala sngo kemen bad ngala duai mo halaga jong kemen sim mo jarjar ngala duai ba uble un sapen urlong yakane ka singi bad ngilayo i shisha kane ka singi kala urlong te ngapen pau ka jing sngo yai Father Paul Alfinro mo ibala phayanga ningkong ibala ai mensim yanga banwan ha kane ka parish ka jonge bat kumjuru ba aru ki phadar mo ka jing shisha bod sin ki klede ka kerteng jonga ka de Sebastian Turkey andrei nadu ka por Archbishop mulalet bam kwai haing ble
Archbishop Dominic Jalaru khot Father Mama baru ki tip yanga mungkin khot yid yanga kum Father Mama te lada phim kenma ke kerte mama kalong ka basuk bhaban kenma mo but kito ki thain West Khasi Hills bun ki temen kimju tip Father Mama ne Father Sebastian ru kyong Father Chong mo Father Yong te katoru filabanu umlele kino ki karte ru henreng apriang mo kadai kajing khodiet te kubleshi bun ki Father baru ki balawan kadai kajing hit mo ka bakraw yangahi mo bun sin ki yangawad mo kiron hajan jonga hakne kapor bad haden habodru ngar sakhwadi ki Father baro banwan banai mas ne shata kine kishno ki thau te ngasngo kimen hakne kapor kumjoro ki sister ngayo ibun bhagi sister ki don ki brother ki don klam da jer karte yano ngapen pau ka jing sngo ye phin na ka benta ka jingwan jing phi hakne kasngi ban pen sngain bat kham tame ban ai mensim yanga kubleshi bun ki sister be et baro bat ki brother kumjo ki brother ki bawan na ka benta ki oratri hoet kine ki thain kamlong mo kaba themai na ka benta jonga ngaken mo kasin ka banikong ngalawan hangne ban nglasa aru ha ka por jong o Father Harold ngalalong brother hapo Sacred Heart College but kawi hawe usnem por tayo bakhut ngilawan ban pen idur bad nglasa kumbalai mit ei hangne but oratri ngalawan hangne hamau kasyang mo kene ka snong mau kasyang ngaperkhat kadang dei hangne henrei anggo yau bleiru lale da koi pot ka baru ki beriu ngalai thu bahaya kito ki beriu mau kasyang ru man lakiyeng mensuang ilalet bantur now do mau deng diang ru por brother ngelawan but por jung Father Peter iskiabon lalet ban mam kwai hayung blei uju khot yanga barabar ban letur por tlang mo nglasa hapo junior red uju khot yanga ngalati phia ke jinglong temben jung imla ban let bantur kene kishnong tila khot ban ngalalet arsenem ngalalet por tlang ban let tur kene kishnong baro mo kiding paso bat kito tana mau khano na dong sadong te humdei ka thamai na ka benta jonge bon mo ki beriu ngalai thu ban ngalale tur te kubleshi bun khamtame ngayo ikne kinong me khma jong ka sarkar ro ki don hangne kubleshi bun na ka benta ga jing e jong phe na ka benta jonga na ka benta ga ne ka parish ro nya treilang mo ban penroi ya kine ki thain katla katyai mo daga jingkar khu jong blei trai kan rat te kumjuru mo ki don ki head katekis ki ramba balang ki babu ki mes baro ki longkmi longpa samla samhoi ki habarit baro ngapen pau ka jing sungo ya phi hakani ka singi shisha kubleshi bun mo ba phi adon lang hakani ka singi ban sedang ya kane ka paris ka jongi kumba menta ka singi ru ka dei ka singi burom jong ka trinity ba khut kum sing shisam shi hen ban shipara shi kur shi jat shi ro shi snam ngin sedang no mo bantur sakmat mo ban train akabenta kane ka parish ka jongi ta shishin kubleshi bunya phibaro khamtame kane ka choir kalong ka basngotanat makla ruai bhashisha mo kubleshi bun ngin karman bat hin nangya beteng mo kine kisur ka bathiang ki babang kubleshi bun ya phibaro kibala pen krepen kum kine kisngi mo bun singi phila pen kre mo ban pen ipu iping mo bat dakabashna kine kidara kisuki mo kabam kadiru na dong sedong kubleshi bun sashin aiba ublei trai kanrat unya don ringkat badgi ban unkar khu kerdo yangi kubleshi bun kubleshi bun e father na benda ka jingkloi ka jongpi ban ong hooi ban sim kum uparish pris baningkong jong gani ka paris mau pedang ti kita ke jingya lenti ke jongpi ba ke jingtur ke jongpi nadu ki po jeng fada haral menta pilak lalong kum unung syarai jong kani ka than ti ni sungu na ka benda ka jongpi tu ublei unai don ringkat lang bat pi kani ka jingtrei ke jongpi ti ka burom bat kanam ka jingero ni kan tiu chu bli try kan rat na ka benda ka jing sabun ba ka jing kerku ba ka jing ai ka jong u ka bola the sei halo jong kani ka parish ba halo jong kani ka than ti kini ki eke barok ki ulong menta ka sngi ka dei lamba ka jing kerku kerdo ka jong u bli try kan rat
Tengi penpau ya ke jing sungu ya Most Reverend Archbishop Victor Lingdo Didi Jelan yang ba Chilong I balong ukongsan hakani kanya ka kriam benda kasngi nangta ya I Father Bega General I baya senran lang but I Archbishop Father Provincial ya I Father Farmer Provincial nangta ya ki ya Father Lauren bat kumju ru ya baro kilindo ba ki runiam ki bawan najan bat najangai ban ya sakilang menta kasni na kabanta kani kaburom ka jong ublei to ublei unkerku ye don ringkat lang bat pi ka pinang la ban pinyar ya ka hima ba ka briso wan ka bayar ka jong ublei tingi pen pau ru ya ka jingsungu ya iba el hek I balong I minister jong ka Meghalaya bat ka jingkloi ka jong I ban pelai ka por ka bakordor ka aimen sim na ka banta kani ka parish ka patmai I pen pau ru ya ka jingsungu ya iba Livingstone Kharpran I balong I local MLA jong ka Mauring Keneng constituency I bala pelai ka por ka do jong pi ban ya senran lang bat ni ha kani ka si I pen pau ru ya ka jingsungu ya iba penyai sing sim ibalong MDC ba CEM jong ka district council ma iru I pelai ya kapor ka bakordor banja don ringkat lang bat ni akani ka si ka jingsungu ka le ru sya I soda ba secretary jong ka dorbar sinong mau plang ka balai don ringkat lang bat ni nang ta ya kinung ya lam jong ka balang presbyterian ba jong ka balang ublei ka ba pila priang ya ka jingkot subha jong I banja don ringkat lang bat ni menta ka si to kani ka jingkloi ka jong pi ublei unkerku ya pi ba ya ka yeng ka semi ka jong pi bro ka we ni ban pau ri jingsungo I president secretary jong ka sengrang ba senggen thei bat sing samla jong ka Shillong Archdiocese kumju I president secretary jong ka sengrang ba senggen thei sing samla jong ka suntu ba makiru kile don ringkat lang bat ni menta kasni banya sakilang ha kani kasni ka ba Frau kasih ke bangsa jingken mau nak ke benta jungi ki padu ngai baro jong ka parish mau perang ti pen pau ya ke jing sungu nak ke benta jong kitu baro ki bangi la khot sauha wala da ngamjer ka kerteng hari ublei ubatip on kerku ya pi baro ti menta kumni dian bayo ke jing ruai pingkut nak ke choir tinga wer ya I Archbishop nang ta provincial na ta Bega General bat ya baro ki father ki runium nang ta gitu baro ke bangi khot snobha ban ya rung lang po hol na ka benta ka jing ya bam jalang kumju I khot I ki kina duan ki choir ba ki volunteer ba ki rung lang po hol na ka benta ka jing ya bam jalang te la shibit akapo shi beje nyin sedang ka jing mani sagramen bat hadin nang tapat kan sebut ki cultural program ka jing le kemen ka jongi na ka benta ki prabangi ki bawan na jan bana jangai yo don kitu ki bakhemra jasong ti ka don ka dukan siang walang ka blaping kria hangni pila ban ping kedang ya lede kublai sibun
burom hau kpa Kudo nur bukoitam jong Jisu. Ko Maria kunong yarap ki Kristan. Ha kekerteng. En yeroyo Jisu Christ.